Benta kala asngi ublei ka hynriew trik urempang araja fulai ki kyrtong ki bladep thep kyrteng Haduh kapor lai beji no phai sngi ki don hynriew ngut ki ki kyrtong kilong uba Methodius dekhar na HSPDP motion run uba KP pangniang na HSPDP rambrai jerungam uba Justin G Momin na AITC motion road constituency uba Francis Pondit R Sangma u kyrtong shimit na rambrai jerungam constituency uba Bobby Karshandi kyrtong shimit na Nongstoin constituency Bad uba Diostanis Jindiang Kyrtong ke BGP na Nongstoin constituency. Kimwan manekun ya uno ba ringawan menta bangan yang berpat ba ya sap ya ka jingut ke jingnam jung pat ba bada kumbalong menta upat ba udon senda bangi king so kan king so bit king so biang tu ya kucung kumbanga ong ki kumbanga setong ki rensan ni imba ke demokrasi ni sap ya rasul jung pat ba ta kan ni ka kanti ba menta ro ba ngawan banele akini election ngasap ya rasul jung pat ba bada apo pat ba ukhot nga bangan yang election banele election nakali pat ba bukwa na kuno ka parti bangan nganyele akini kanti na kaliang jung pat ba wang nga banganele na parti HSPDP para pat ba ukhot nga banele na parti HSPDP ngala persang bangan kuli bat bangan suthu bhai ki nogrim ba ka parti kayang bat ha kajing pet kajunga ki suthu kajunga ngalap bagi nogrim bat ki ideology bagi ba ka parti HSPDP kadan kidik ba biang por ba entam kuni ka cuk ba menta ka ba iso ban penne ban pesa ki riti ki dustur ki culture kidik badan kamai kani ka por ka ba menta kathong ba kamat so ban ong ba ei kathong bu pat ba udan kata kan di kathong ka chunga ei ka ching angnut bu pat ba udan kata ka di ka ching angnut ka chunga kumbang ong biang ki ni ima ko ka demokrasi ka sinsyar pat ba kasur ka chung pat ba ka ching angnut ka chung pat ba kata kan di ka ching angnut ka ching angnut ka chunga pada abang apet ya ka motion run ya ka apet pat ba chung motion run ei ka ching angnut chung pat ba motion run ka ne penfi u angnut ya ka suk ya ka san u angnut ya ka ching lai noi ka tre ka ta ka khi ka patek kata kan ni ka ching angnut ka chungi pada bang ya kren padi ya ka roy ya ka pa ira phai ka leng sodong ya ka motion ko su si inang buon ki ba inang sa din bat ki inang don kam u pat ba u don apden ka ching janja u don apden ka ching janja na ka da bangim da yang iliti kisenkin akisinong ai kithaw Kadao mangami maran yang sim kare ke jingdawa jing konsumsi kari barka sai pintu kata kare ki dawa ki bang habang mi pa chakmara bat don ru ka jing khot bat ke jing don kam jong ki pai ba konsumsi bat jong parti bro ko wei yang aban ya lam ki parti bat ban sekri ya konsumsi ko ki penni na ka ram raj ngam konsumsi kamput kamsam ka state klasim ke initiative akhir 4 poi syariah penku karang don kalanti kata kalanti ka phase 1 ru minang le deble sikliat ya kini karam raj ngam ko betang tarabari sektor basapo ka gizang reserve forest hendrei ya kalangpi ke ka main phase jong ka dispute ko ba long po ka West Khasi Hills District ta makidang apa ka face ka ba igumut ba ka jikman bet pura dum ta kasi kampar sumlala banlong bala poi sa thong bad ka ka ba mga bat mangi ki ba jong ramrai ku si ka don ka jingsko bukho hakawi dei bat kitai ki atli ki sektor tarabri bat ka gizang reserve forest kalong ba hakatu ko por bangile ka sport inquiry ka physical visitation inquiry jongi baru kirkot jong original committee agtu por kan thup yegini ki nomi khmat ki ba koi ki don opposition agtu por rengi la shimlut yeki baru yeka sur ba necessity convenience administrative bagini ka district headquarter trek ka bang yu ba report ki jongi nangni jong West Khasi Hills inda habala poisha ka high level and ka state level akhum long tali bade akum gitu ki note ke bina tho ye ka sur ngi pai ba bade ka sur ngi snong ki kwa ban paran parcel of West Khasi district kadang don ke jing dunong hakikat tu ngi snong kum hakatara bari sektor ngi don ka kuapra
baru Krishnong ke kuat ni nang ta ka Jaipur Malang Jaipur ke kuat ni baru khoi kala lai no sharut nang ta ka Salbari Malang Salbari ke don ni ke lai no sharut nang ta katu ni ki part chong ka Gohni Mara ke don apo ka dobak drop police station ka dang lai sharut lagi sukwen padaru nimdei tang ban susi mar ya ka Hahim sector nadu rong chuli Haduh Krishnong Maspara Mawphor Malapara Ranikhat Salbari Athiabari Khandaitli Krishnong hang tu pada bar khoi ni yo no shaka benta juga Meghalaya West Khasi Hills District I ndangi job pada gadon ka jing pet jongi ba ka bukum kanu ka mandate ni ka ka bo pai ba wai ka jing job ki political parties ba per ko ka jala ko we ba detat hak tu ka ar patrik janmit ni se shong ba se perkhat bukum kanu ka part ka sarkar ngi haban e shong ban thau na ka ban taban pen poi syafrang yakini ki manifesto ba khoi ba parti la dan chapat lambu Como presiden rang ba ni kaseng mo pa ang pi sabhaban ni thu le mengi kalong ba kumba long bro sikata phi don lang ka sarkar MDA bat ko kon long ya ki griru ki la ni kaseng ki la kan tha ba dei ya ka sarkar MDA ba la da ba ni thu na ki rezumi fi ngi na du ka si bang bias thau ya ka sarkar MDA ngi yawan rekat bat kini ki nongrim joka parti lada menta kum ong putu sam habala sim ka sarkar ni hapni ro lad kadon pade ki jing dunang ni hapan kedo ni hapan peli nang ta pade kum long menta ya ka jing bomla jungi ban wanra ya ka bor thau ain na ka banta ban penya saprang ya ka jing khai yo doyong yo motion ya ka bor jong ka sarkar jilla jungi ka state district assembly indon ka bor long powerless e ku bigin ko ni hapong ya ka sarkar jong ba kumbang ila tho shek sarkar India kumbang ila tho leng ba ung chief minister matongin amen no ya ka ni district council ban pen I ba ka ta ka bor jong ka khno ka chef kandon hangi ban thau ain imut ni dei ban don ka bor ban thau ya ka policy ka mining policy ka bangi don kam hagri be jing mar baro ka khno ka chef ka mar ka ndo hapo jong ka dei ki jungi dei jong ka sarkar India dei ngim don ka bor ban thau ain lor kata te kum kita tingi hapan krem ni hapan criticize blaying in long silent abangi lawan rah ka MDA partner meeting kede ban push ka sarkar India ka hapan voice ka sarkar India ni hapan kren tinge dang bah kata ka amendment jongan ka 6 schedule bolong tang kata ka 6 schedule ko bolong ka stick melebron brom di bangla penjob na ka party bat kibla iru nangi yangi ngai ha ka tu konsumsi pa maki gele yele na ka wai ka party bakin batai kumno kin kumno kin batai maki kin tip ki ba angtu re mangi kum ka party hi ka banadu basdang hi kalong hi yang skam ka nong rim jongka bat ni den don kam man ong tang wai ngadai ban sungu lalu blai lo kerku ya gajim jonga ngasung dai ban kerku ya blai klek nda lalu ka ying ka sem jonga ai mei pala le bhai ngasung dai ban sungu iki lalu ka parti jungiru kalapen bhai ki ngas ngau ban ngasung dai ru ban ong ba gajing sungu ndai ya ka ta gajing mino jongki ai pai ba on bisa Kabadai bagi mat by election na kaliang jong nga sangkat baka party bakila mi iki manifesto la hakabaningkong hi kabadai bat kanungrim jong party ba nado balaseng yang party pila tipi ba kamat kabaningkong kadai baki kwa ya kajela kapura nalor kipun sam Haduh ba ki jad benreu jongi kim yo lai lut bersencar dalam di handi kamat kebaar kalong kadai bat ka ILP katuro nakaliang jong nga hapor mga don haseng balang ro nyai dawa cidawa marba kumaki weiki state ro kiyo tengiro kabalai haibadai batu uranium nado ipos nem baladep akapor ba nang alam hikulun seng balang nyai rangkat badi maik de bonsin hi isya ikita kijing jar rei kamdei na kabanta kajing yu onong jono rei kadei na banta jong pilang barokon bat ka ba lai ok basaw biadei bat ka nongstone constituency ladaki pait ba ki bit yang ha kumuta unong mi khmat kabanding kong kalongan wanra ya kajing senchar
kadar ke bakui. Bangam teu siliang yano yano. Adai ubarit, adai ubakrau, ubariuspa, ni ubadu. Nerai kadai kajing teri sitom. Bangam ai la lut haki, bakim yo ya kata kajing teri sitom kajing. Kabasan. Abapai yaki ya kakam yo jam kemudian kum kikun sama menta bon kilanang la start te nrei hap thau de kiwi kilat ro kum ka tourism ni hapan wan ra ma kane ka West Khasi jungi kane ka wei ka chakap ring yaki kai kimdei ba ki sama jungi kin su update tang kataga kam government ne kam sarkar ki bo te habe dei ba ka kam sarkar ba hangne hanong stoin lada ngawan kumunong mi khmat ba khmat e kalong ba ngan wanra e ka jingkho jing subah ha ka tungkam tungja. Yeah, some voters, yeah, surely it may affect, but even then, majority voters among the Garo voters is very much with me, and I'm not only depends on the Garo voters. Many of my Lingam voters say like Nong Chai and this Mauling area and Ramrai area also. Many of my friends and supporters, and they lead me to independent constituency and polling station, especially in the Ramrai area. It is new to me, of course it is new to me, this Ramrai area. And then many of my friends, they have encouraged me and they have taken me to respective polling station and they have encouraged me to contest. Who is your biggest rival in this election? Of course, sitting MLA has got, yeah. Any suggestion for the symbol? Symbol, yeah, there is a 3 option. I have one is auto, one is what they call truck, one is helicopter. So among these, And who is your favorite? auto? Auto rickshaw. Yeah, auto rickshaw. Okay. Nila persang ban. Ai jengmut ya ka BJP ya postet bikin terkami ka LP ke Mekong. Kam border interstate international border. Matagi week kam development. Ada ya ki health sector, power sector, tourism. Kiwe kam tami ki sino ki thau ni labu adu kantai tli ki mat. Na kapta ki sino ki thau kam tam ki VO ki SSG bani na tulun chuchu ya ki scheme ki bawan direct na ka sarkar India. Kani kapta hajing sya kum ki no so sino jong ri India hi ni long lai lu akaniam. Long lai lu akaniam. Menurut filakan menilai lu mau lah fide menurut agar kono kaniam. Ki ethra ki nong rim ki ba penlong e phi phin su scam la phin yo byang ke jing job ba ki nong jet kin thep ya phi Kanong rim long ba namar ka jing tri bha jong ka sarkar ye kham tam jing lam jong prime minister Modi ki bubun ba ki development project jong ka konsosi jong i ladangi pek khmi ko khoi ki ki central project Haduh mentang apa jo i go ka state scheme ka ba success hangni ha konsosi ki jong tang ki central scheme ki ba long success implementation. You know, Mawphor is one of the most backward constituencies amongst the other constituencies throughout our state. So, the past we have seen so many problems inflicting our youth, inflicting our farmers, inflicting our laborers. So, taking into consideration all these problems, I take up the responsibility to dedicate myself to work for the people of Mawphor. What makes you to join this TMC party? Wherever I go with a leader, with a strong leader, because without leaders we reach nowhere. So in TMC today we have a very strong leadership to lead us, to lead the state, to lead our constituency as a whole. why you left behind the Congress? Of course, Congress is the grand old party. I'm very pleased
with the party also. Before also I have contested in Congress party in the year 2018. But as of now, looking at the prospect of the Congress as of now, I don't see any future as of now immediately. So with when there are no good leadership to lead, so I have decided myself to follow the leader who is capable of leading us to the where we are supposed to. So what is your main agenda? Suppose if you win this election, what is your main agenda? No, we as a political party, as a TMC, also myself personally, I'll concentrate on the whole round development, not only the dedicating or spending time for one aspect of thing. So like we have to go along with the youth. We have to go to take care of the women. So our TMC agenda has focused all these aspects. The youth, we have already designed a program. We have already planned for to work with the women also, our mothers. So this is what our main agendas. We have to work along with the youth who are already at the crossroad at this moment. So we have to take care of the mothers, the women, especially from the household. So with this intention, I have dedicated myself to work for the whole round development. That's all. Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela